kum kawai na kathong kabah khmat banrat dyngkhong no ya ka jingpang pynhiar kabalong ru ka jingpang ka basirkhei kabala shimru ya shibuntli ki mensimbreu ki bakordor naduk ki hebret ki khulung khna barwat ikirang ba ban persutu ikipai ba halor kilat jingeda nakane ka jingpang ka office u district medical and health officer ka nongpo civil hospital yang ba katnat national health mission kelas dang ya ka program kabala tip kum ka intensified diarrhea control fortnight lani ka IDCF arja ka khandai ya kabala pelong hapok ka ying dorbar jo ka maulin Ri Bhoi district hakane ka program lasakhi ka jingsimata ka besitham da kipai ba nong soksnong jo ka ne ka snong maulin kibala yoru ya kijing muntoy leng ba kijing batai ki babnya leng ba ki doktor bat kiwe ki officer katnat ka kot ka khya jong ka Ri Bhoi district kibala batai shairu kumno bansim ya kilat klenti banlaj nakane ka jingpang pynhiar lawan bat aimen simru hakane ka sngi do MLA ka umsning constituency uba Jason Saukmi Maulong ka MDC ka umsning constituency ka Kong Magdalene Saukmi Maulong u Dr. M Mauri ubade u DM&HO jong ka Ri Bhoi district ka Dr. TN Sangma ka bade ka nodal officer jong ka IDCF lembat kiwe ki doktor bar ki officer habakren hakane ka program nakaliang UMLA bar ka MDC kila ay ka jingero ka bakrau ya katnat jong u DM&HO ka balashim yakum kane ka senjam ban pensai pai ba halor ki jingma jong ka jingpang pynhiar baru ikilat klenti kumno banyada nakum kane ka jingpang hakaba kila kerpat ru ikipai ba bakin shim bat butik ya ki jing batai bat jing hikai jong ki doktor bat kumjuru ki officer jong katnat ka kot ka khya khnang ban la shisha ban pun urlong no ya kathong banrat dyngkhong ya ka jingpang pynhiar Ang dong basita kamsok ini bangida dong basita lalu lupa ko basita ada tujuh masa ai kelung bandi kakane ka beli la beli tang hadu ap saunta ala et ap saunta ni ma chibundi jaga ada bandi di hamar apa hal ni bandi angkini di mudi ki ores yang Muhammad itu ye li ad ki asal ad ki paket pi shuli ad tu na pi da ya pek hanglo na pi la kumno ki le bidi sha bini iyeng badal ki khlong ni ba po sans ne ki ai spare kalau shi kalau shubu wait what is effective shubu lagi lain ki khlong buat sans ne ki ai lain wait di sache mo fi abi ka paket ta ham patai ma so ni misuse the deaths and then the cause of malnutrition and everything, the government of India, through their National Rural Health Mission, they have implemented this program, and we have been doing this program since the year 2014, and with the aim to attain zero child death due to diarrhea. And like I've said, that it is preventable and treatable, and the ultimate goal, again, it is to spread the awareness and accessibility of the rational diarrhea treatment with ORS and the zinc tablets for 14 days and with proper nutritional and adequate intake. So we can, for treatment, what we can do is it's a simple treatment with ORS and 14 days of zinc, and we can prevent it by doing the proper sanitation, personal hygiene, and promoting the safe drinking water, and also by educating everyone, spreading the awareness regarding this matter. So the activities with health and the ICTS and the other departments like PHA, the things we will be doing at the facility level. There will be ORS and zinc water, and the staff and everyone they will be strengthened for how they have to do the case management on the diarrhea, and during this ORS and zinc program corner, they will be giving the awareness on how to prepare the ORS
and how it should be prevented and how it can be treated. And at the community level are the first line workers, the ashas. They will be visiting households, to each household where there are children below 5 years of age, and they will be counseling the mothers, and they will be showing them giving them the key message and telling them how to prepare orals and how to hand wash and everything. They will be demonstrating. And not only that, during the VHND, that is the Village Health Nutrition Day, along with the sanitation, the ANMs, they will be visiting the household. In this fortnight, 2 weeks program, they will be visiting the villages, during which they will be demonstrating the preparation of the orals and then the steps of hand washing. And the steps of hand washing, actually, we will be demonstrating now also. So I hope it will be beneficial. And we know what are the diarrhea, and we know diarrhea is caused by water contamination. So, and it is also soil contamination, if we should know. I believe that there are some people who still practice open defecation, and which has to be that we have to control it. And even if we are using our this proper sanitation thing, at least we should know what are the steps to proper hand washing along with the soaps. And also, I hope it will be beneficial when we are demonstrating the steps of hand washing. So with this program, I hope in this fortnight program, I hope everyone will be aware about the prevention and the treatment, and they will know the need for the timely treatment of this diarrhea, so that we can control and prevent the deaths due to this diarrhea. Health is wealth. Kaspa ha ka jingim jo brio, ka de ka jingkoi, ka jingkhia. Kaspa kam toy, lam ka jingkoi, ka jingkhia, ka jingim, ka joku ni ka brio. Baragor, ka jingkhoi, ka sedang la ye. Ladang sedang ka jingkhoi, dalarum pa ye. Kum taru, kana yai bor, shabaru kumjo. Nga kenturu, wadi nong hikai. Kin ai, kata awareness. Kajing kentu kan pam ikna school dan school bikin long ki balai kuat kajing dia kuat dan masak ti hak umba undi mereka bidi ikiti ORS kumala batai haswa jona natharai nila dan nila dikit dari bandar dyngkhong ya kali ke jingpang wan long menti kabagi kuat jong ti kingat hak kali ke jing shidom ni jing pynhiar na mangitip kalau kabama ha do kata limba ke jing etrei lamru ba ki sarkar na next camp ba phi we yes no tilang be etrei lam kumju ru be na ban kintiu hasnong hathau wadi itu di bangtip ru shakinong kendong ba hikai chipang ke jing khoi ba ke jing koi ke jing khia kani ke jing pang kalau ke shisha kabama halo kata-kata, nama hakismi di bawah pigi buat, kum ayam bersama mentah kala, buat kiba pynhiar, buat kiba yopang, hendrai, don pede kiba penti kiba bu, ya mati kun kiti, ya kiba haye kiba sem, wadi la jongru, dah masih shock haye, hendrai kasmu bertentu ya pi, pelai, syaki jaka, shimdawai, kedua iki doktor, iki health center kiba pet kiba nasional katau, penshim Yekila kilenti, namang tips camp, dalam kajian terlelang kajong pi, watak kesorkar, watak pi, wei long shong, ni tips camp, maka ni kajingpang, tangkat lu ilayo bandar dyngkhong no. Tentang kini kita boleh shibur, boleh syajamu. Apa itu? Ya kata ka 5 to 6 process, 7, 6 process 1. Dengan ibahan ile ni tabun pada tungi kan ni dalam tepi. Dong kata, kalau ibasut ini habit pingila inculcate man kasmi apa pisong na pisai kiting ngatama ikan ni tu ngar mong jule ngatrai nang ni sakmar ngatrai nang kemau ini kalau kasmi kai ikan ni tu fimar apa ni baran do kilong ban lekhi ngasab ikon dikti ki baik bagi para macam ini ikan message ini belum very simple but it belum very effective kadai kata message then ya naik kublai khutam ya dalam ni kilong basdom i chairman jom tong dorbar tong sing tong chairman jom tong ni bo molen khutam ye phi ki anganwadi ANM ki asha
but ngan ongi pi ba pi ya sha ki badan hamne kadi ka responsibility jong pi ba pi ru man ki kliwe pi su tho e ka jing bang e ka jing shitam but ka e ka report ba pi de ba wara na ka post ko ba de ba ka ta regular report ba nga ko na ye ngamna kan patai start ha ni ka feel jong pi doctor nga nga shlong de tam uta buri uban facilitate kan uban yarab banshna ka ta ka lat kalenti umno bagi achieve ka ni ka target ba na ka ta ka 4% bagi eradicate yang perlu jangan kata ni nak liang jom local amle local disidu badan amle ba pilih mana la ekran ni way doktor akran ki way la pia demonstrate te class tu hi nak liang jom ka shlong ba pi ki ba ki nok song shlong ka don ka ni ka ba pi le penjie de pile chabar ha ki area ki balong open te na thai ya ka ni na ka shlong ki pili mensim khai ka ni nama kubo yung mana umba umdi kaba pile kiji na way kalian kato chini sa way kalian jinjar mano jinjar kinong siyang kung yung kam sa kini by train doctor umba convergence naka PhD naka health naka education yakata nga try kla don lupa kasulong no kumo banginuan ra yakata more awareness ipay pa ni educate eki kuno ban sa kiti ni educate eki rabat kulong kipang umdi masule self medication ka bang basniu ha nai ba ki bon chakli ka khan ne na nong ba tak tak haing le diru nong nong ta ya pang stom te teng lai li thit dawai hi le start hi kata basniu ba nong IP ki dan ki CHC ki dan ki PHC like consulting the doctor maki blood test ka ne ki pang kan ko ko jingpang mo chule start hi ne jo ne kata le dari ba pang stom pi biom clearly de no diarrhea what you ba na la pre la pynhiar tu la ya asyik berkelat, mula asni nak pergi. Kapodi, hapu pynhiar, hidup nutrients, hidup vitamin, kumlong mana, sodium, potassium, kumno kan replace pakai kata. Dek nak ini ORS, consult ki doktor. But nal mana ngai pri maju amba, man dok, Muhammad Krishnan kan ki health center CSC PSC. Pelai por pynhiar. Kumlong man, health is well. Pelai por but the message kalong ba the people fight ki badan hangin kalong ba kikya nalade Philippines dang shwa nalaye jong lade pechwa hayin jong lade na phila kata ka message mila put across haman ki ba tali ka vision ngi ba ko yali ga dong ka tan jini ba ko te menta ka singi ni launch ya kene ka IDCF kata ka mot ka intensive diarrheal control fortnight mo te happening ke jingi don lang MLA jingi ba GS Molong but di MDC MS Molong te kene ka singi ba kerpang ba nomor belai ba kumbang itip kene ka dei ke jing ka program ke bangin ajing syai ki briu sipangan ke jing pang pynhiar ke tam ki kelung ki ba po san snem ni dan kam ban te kimi ki pa ki ben tip ba sipangan ke jing pang nomor ba kumbang itip kumba 10% ki khna ki yap nakadaw ke jing pang pynhiar kabah kajing shisha kindai banyap na kajing pang pynhiar tiana ta kadaw kani kade ke program ki bang kwa ngai awareness ne information ne jing tip ya ki pajba ki baidan taksi hangni ba lengba kajing pindan kam ya ki ORS ne ki zinc tablet kani kan yarap ya ki ba ki kelung jungi kimdai banyap na kadaw kajing pang pynhiar bat kumno ban pindan kam ki ngila batai ki bat ya kini ki ORS ki asya ki sali aru shaman la ki yang ki brew hak badan ki kena ki bah po san snem dia khamtam ki tu ki besitom wares ki dei bad dan kam ni pensyai ki chpang kata nomor kumbang ong ipi ba ki briu ki kwa ka jingyap ki kelung ka dei 10% ringi wa kwa ban ra cha 0% kini banyap ki kelung po san snem na kadaw ka ni ki jingpang pynhiar kini ka dei ka launching bangi health ni mo le kini ka dei program na banta brok koi Ri Bhoi brok koi ka Meghalaya ba ka India brok koi tambah kalong ni ka launching health ni kan tin re ka awareness te kan le chabrok ki benta jo district bang PCC ki le nak jong awareness